ko bless tap ye pigi para bangaj baro ki balaiwan katne hakene ko por ban pendap ye kene ke jing mane na saudom jong kabalang ke jongi hang ne hapok se ti ngi ai ko bleru na ke benta jong pi baro hakene ko por pada ke bapediang snobha ki balawan hakene ke jiasang hakene ke step idi ban poy ke por ke bapiang bat ngin yo ban sedang hakene ke por bangirwai ke jingwai ke balai po nyo ka jingwai ke balai po nyo ngi lawan benta haji seng lang kat no ngi sngongu yublay ki donod jongi ki damp da jingkemen da jingi yublay kashlay ongin ruai ngin yaro yau trai belapan yangi ngin yarwai da ka jingkemen hallelujah ngin syat kemen ngin ruai lang bat ngin yaro ka jingwai ke balai po nyo bardien nega jingwai ngasuban khot I kong Pamela walang inyo ban wan syekmat ban pen kentang hakan ke por haka jingdwai bo tran yalam tran darkat ikan ke por ka jing syekri ke jongi ka jingwai ke balai punyo hadin kata ngasuba ban khot I kong Pamela walang wan syekmat ban pulin ke tin ke jonglei ban pen kentang haka jingdwai inyarwai de ke bejenglang Nilawan benta hasilnya senang pandungi sohu yuble Ironut jongi idam dajing yuble kashe Odin wai in yaro Yau tribe lapan him
Showan pandam ha kajung duai ini pun pulai nak stian kajung blay ha arbantan ha sitiu pol sa ke Philippines kala nong ka baan ka khot ka basan ha do ka ba khat we but kumjo na kam ki apostol kala nong ka basaw ka khot ka ba khat a stian kajung blay kum ni tu yo ya kane ka jing mot ha phi ka bala long ru how Christ Jesus uba ha ba ulong ha ka dur blay sham na nyau ya ka ban long marang ka baru blay Andai ula pensuda yana de udah syam ya kadur merau haba ula jalong ha ka jing sriyem ke breu de haba la syam ya ha ka rukom kom breu ula leret yala de haba ula jalong uba kongo wat haru ka jing yap hoi ka jing yap ka ding phna ken na ba kumta te uplei ula kan tiu ya bar ula ai ha ya ka ta ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro ba ha ka ta ka kerteng jisu ka khose baro kan yo dam krup ki jong ki bah ki beneng bar ki jong ki bah ka khandau bar ki jong ki bah po ka khandau ken bar bau thlet baro unyo flashna bau jisu ulong try ya ka pandan brom ya ublei ubau khpa bar omdan ka jing panem hano ha waipat na ba omdan ka waipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai hap teng ki breu da ka ba ka dei bon panem yangi nglai on pulena ktien ka jong blei tu pandam ka jong duai Kok panjang iu bah beneng iwan hi kapan dam hak sega bakoi ke jong me hak ni ka step ko pa iwan ban aingu i me kan rat pakodor ya ke jing e ke jong me ba ke jing e play ke jong me ngai ko pa ngela pule ka tien ke jong me ka be thui ngi ko pa ba om dan ka wai pat ka kerteng de tang ka kerteng ke jong me ka kerteng ka badon bor ka kerteng paro ka kerteng ko pa ka khosi ko ban dam krop uthale on yo ban phla ngi aingu kan rat pakodor hak ni ka step hak bang iwan ka yeng ke jong me yak ban mani yak ban shakri me kan chi su pakodor ngi aingu kan bi en melakar khu yang iha kani katayo golai no paro ko wei melayalam yang iha ki jong tre ki jong ta ki jong i bat pa melayalam lang yang ikat ne upai lang jong iha ka yeng ka chome ya ka bangin ban mani ya me ya ka ban dam sem ya me drive in yawan ya ka ban IT no ya di marwei ya kani ka stem to shim yang i ko pa bat yalam yang i to pendap yang i do man sem ko jome ko pa ai ko jong shakri ka jong ya me ha kani ka stem kan long ko na ko dor ko me yo atra chi su bi ban pendap yang me pan sle yang me ko por ko pa ngin mi ne ka yeng ka jome ran kar ke breu ko pa ki bam na pan ko por kan kan rat bi en ngidang na ki jong ket ko pa ki banglawan ha kani ka step me yo i yang i wei pe wei to kar khu yang i kan kan rat bo ko dor kar khu yang i kan rat kani ka jing shakri ngi rai tingi pan kan tang no ha me na do shakri jong me belam ki je seng ko pa ki jing rohai ki bang ya ban roi ban he ki je ro shame hoi ki jing duai ko pa ki pan te ku jong kam ki jong i shame kan rat bi en bar kham ta mi ka ten ka jong me ka bang ni os ngol mo shakri jong me try bi e shim ka try pan slai jong shakri ku jong me ba ka ten ka ban mi na ka chen to ka try kan long bal pan dap do man sim jong me pa bat shim yang ko pa wei pe ki khon ke jome ai ngin long ko ta kan ki jing diang ke khoi ko pa ak ba ten ke jome kan yo ban dap try mi da ai ngo ko na bi ye kan ka por ka ba mele jo sngo sa shoi kin do khor ka pa jing ka step ka poram barong i ai shame ko pa tung ji sung i duai amen Ngen teng ke jing shakri jing ni ko por ke magir wai per ke jing wai ke ba saus pa khandai phuai ke jing wai ke ba saus pa khandai phuai trying IT la de ban le mon ba kho jong me nga eno per sei ka pop ba jing thala haduan jong me nga dem bangas liang e bangan shem ba ka ding ba kho na bneng kan hap hanga ai ka ding bneng ba kho ha man sem ba kan to ding beneng kan tuan hiano thang du ki pop baro ai ka ding ba khoi na beneng kan ha hanga ka jingwai ke ba saus pa kan dai phuai ai ga ai ti ala ni an ye pop pa khu chong ni ai no per te ka pop la ching khala I
Gai ngo yo blai ha kene ka step bang yo ban ruai kene ka jing ruai shem and sim. Ka ba yalam yang ay pi shau blai ha ka jing day but ka jing shakri jing mani yo blai ba em ba don bor ha ka jing ka ba kentang. Ngila ruai tu ka jing ruai ka bong ngila wan sha jing ya senglang. Ngila wan sha jing ya senglang. Ban yo shibon ka jing korku. Bangin yo ban ya shem ba du blai haka jidai bakan jam sim. Bat bangin yo ban ya shem ban ya kendo iway kom ki banget. Hakin ki por pandemic bon sen gem yo shi utaka por ban ya kendo iway pat. Bat nang ni shakmat ngin snang yo ban ya kendo. Nginam ai daw shu do kumway pat. Beliau lo jebab, beliau lo rangkat, ya ke jing doai ke jongi bat ngingej ban nang ni shakmat ngin yo ka bakum kita ka por. Nginam sngau shu ya ke jing sngau dong. Lane ke jing sngau banong tang ka to ka dong. Henroi kene ke jing mani jong yu trai kade ka kamram jong bangej baro. Kade kamram jongi kum ke ying Kristan banginam klet ya kata amdei tang manga. Henroi kum ke ying baro kowe ngin yo ban ya be cha ji senglang. Ting ai ngu yo blai ha kene ka por yo ban wan. Tingin yo ban duailang kene ka por. Kini kadai ke bentah ke bangi ke balang ke jau belai ngem kelet ban express ki donut ke jengi shau belai. Ti tongin aingu yau belai bolo penem la suspa jangi ula don ringkat ban ngi hakini ki por ki balalai ngilai lamba ke jing tenju ke jing ki babon. Nrai boleh la ringkat gen duai bau belai un korku ye kene ke jing sanglang jongi ne ke por. Ka jing bani jongi kene ke por. Ikwa ban bani ngi nadu ke donut. Belai yo ngi komnongi pen krek ban wan si jing sang. Komnongi be si ke sang amdai ke jing pen bor. Nrai ke dei ke jonga jong pihi ke mon ke kamram jongi ki bangej nakabenta ublai ba em badon bor. Blai ni oban kor khuying yelarwai ke jirwam ai ke ding penang ba khoj. Ngi don kami ke bor ba ke jing pen sle. Ke jialam ke jong men sem ba khoj jong blai ya ke jing shakri jongi ke ne ke por. Bau blai yalam yangi un kuren yangi un kodau yangi pen yo yangi ngi don ha ke ne ke ji sang. Hak bangir wai ngin yo mat ke jingkorku. Hak bangir wai ngin yo mat jingkorku. Bad bangir sangap ika tien jong blai ngin yo ika jingkorku. Uman sibukku jong blai un ai boringi. Bangin sangap bangin syashkor ika tien ke jong blai. Kene ke ke por ke badon kam. Bangin yo ban duai ban IT ban pen kentang how Jesu nong pedembe jongi. Nong try loren kat ban ngi kene ke jing syakri. U syakri jong try ban kren ke ke step umlong long tak ketendong. Habo blai ban pai yangi ban pai. Shim ye ke shintur, shim ye ki kentien baro penyai ule bat ukur ku darkat ban ngi ke por. Tung ni bolang ke jing tuai ke ke por. Atrai Jesu bakar be jan ke por ngi ai ngo yame. Yo ban wan she ke ji sang lang kum ki khon ke jome man ka sngiu blai ha ki por baro me khating wan patang ki por ki be ngi wan she ke ji sang lang ke ji ga bakentang ke jome dang don shi bonro ki par bange ji pompat la ban wan she ke ji sang ha ke ji sang lang dang don shi bon ki ban ko perthai ke nang yo kajing pom kit kre yala kajong kajing em gajede jongi bat me kidang don hado menta ki mampat wan shi ji sang lang trangi duai kren yaki ko trapen ki yaka download ke jong ki ko ji sobe ya jonga hakan ke por ngi damba ngi duai bahkan ke por bangi duai yaka jing duai bar bangi duai ya trai ke ket ke ji snai ke jome kan wan ke jing ku hap teng ke pen wet baro ngi aingo yame ngi don mentahang ni ngi duai ke pen sle ke jomen sema khot ke bor ke jome yangi wei pai wei ya trai omen sem jome yo I yangi hakan ke por bangi don ke jing ke bakantang komnongi wan shi ke ji seng long nem gila pen kre haka ji long bakin jam sem daka download baro ko trai bamen yo ban kar khuyangi habangin sangapi ka tin ka bakhot ke jomeru ben kar khuyangi kan ke por kar khulang yangi baro kan ke kalamat banang ni shikmat ngenang yo ban mani ban shakri meu jisu ke ji seng ke jungi ki sunday school kin yo ban sedang kin yo ban yai bek yaranti ke ji seng kana ke ji seng samla bat ki wei ki bangang kmilanti ya trai ki bangera do bangim ju yo shu git wai bo men sim ko jemen yalam unai boreng i bangela banom klet ikini baro bangin shakriye me khamba nang ne shakmat ngela tuwa he ken ko por ha ka kertanga jong jistu no pengi pan amen amen kabar tungin tuwa he ken ko por nakabanta ken ke jing pang klam
Moblay unda isnay bunda penduk pendam no kalalong sisyakum kathma kabahir thma ya baro kalam salia la kalong Kristan la kalong bomlong Kristan yo basrus ba beduk baraki kam ki jam baro kalakta shkede tungin dwai bong try ngi don play ba em un kedana sharut un wanra ya ka jing shekuri play ka jing em nang ni kalong normal ki school kin yaj bej no kinna ki jing pule baro ki exam jongki dan pring dan exam gen dwai na ka banta jongki tuan dorang kat na ka banta jongki ka baar tungin dwai na ka banta kathma Ukraine but ka Russia ka bang yo bala pha ki WhatsApp when ki pastor bang yo de perlok ula pha ki pore bala deb wong pastor boy nga brother nong plo please pray for Ukraine and Russia wong dwai na ka banta ni ki ya berten ji berngem jongki kamtam ko Russia ni ke bangim la ban tip ke ban ki la kala ban long kathma ba ngim tip te menta ka sngi kin pelong ka jing dwai ka bakerpang Ukraine ru kini ki Kristan kin mi shabar na jing kin dwai openly haka yor kin dembat kin dwai hakmat jong blai kin yam namar kim kwa ikathma kiyo ke jing kin ke jing ma ka ba ap ki ngi hang ning dang shong suk bat ka bangim na ban tip kay ka ban ja ki don ki megalia ki ba bon ba puli shatai kam tip ka long ko bon yo kilawan pai but kiwi nong India ki ba bon hang te po Ukraine te hakane ko por ngin duai am tangata ni ki ni ki por ki ba dep ya ka Taiwan bat kum jo ka China ni hadu kat no ka berngem ya ka Taiwan ka baret te ngim tip shu ki ni ki baro to ngin duai ba kanam dan kanu no ka thma haka pruthai kanam ki kanu blame un blame control un krani ki nong snishar ki bor ki ba sarong ki ba krai ki ba berngem tingin duai bangi don blai bakra un le si bon ki lat ban pen sange ka jingsok kan wan ha ka ri ka prathai kham tam ki ri ka Ukraine ki ba ki Kristan ang to ki yam ki on tingin duai na ka banta jongki ngin duai na ki thma kanam ki blem pen sange no un pendu un pendam tungin bulang ka jing duai ka ni ka por atrai ji sobe jan ka por ngi duai na banta ne panabe ka bangi lamat na do snam arpo hado menta ni yola yait lang ba kitma ki ba bon ki ba jing ki ba bon lang ba gane ka jing pangkla ka bang ya kandu ko try ni de toy me kan ka por ki ba ta ki banta baro ni toy ya try ka change me jisu amdan pandemic amdan kanu ka ba ek ti jame ka de ki jing sha ka jong me ya ka ri ka perthai baro ba kan ma ya ki ni ki jing ka bang ya kandu try kan do ba kan dam ha ka change me jisu ni dwai am dan ki knyang jing pang ki virus ba ki we ki bala nang ni shakmat pendo man ai pat ka jim ka besuk ka basan ka jing shakri blai ka jong yin yo ban yo light lo bat ki jing em ka bakar ka ban long normal haki school ki college bat ki jing pule baro ken yai bank khayi ki pateng ka tri ka ta ka sinshar ka kadar ye dwaya troyman kar khuman weng no ana ki baro trang ye dwai na ka benda ka jing sok haka perthai ye dwai na ni ki thma ka bang yo ka jing berngem ka Russia bat ya ka Ukraine ka bangem tip ka ka ban janang ni shikmat ka ki Kristan ang to ki shepting bat ki dwai ki jam ki ot bat ki kerpa ya ki Kristan borokalang ka perthai ba kum ngin dwai na ka banta jongki ngin dwai ban pensange igani ka thma ngin dwai ya ka Russia ka crowd bor nga dwai me don blai ba crowd bor ba don bor men pensange men pendu pendam menam sya igani ka thma bat kum ju ka China Taiwan bat ki ri ka perthai borokawe kalaban kita ngit wai ka change me jisu men pensange ikini baro haka ka change jong jisu ngi dwai amen amen tengin yat wai kan ka por na ka banta ki para bange jongi ki bapang bisitom ki balai ki jing pentip hangi yin dwai nam tai kong sili liting idon ka jing sitom yin dwai tai ba hening ba di lok jongi kim khlain bhai ba hening dang shumi na hospital hapdeng ka jinong temen ring aingu yo blay lo jubab ke jing dwai yen dwai ru ki wei ki balat no temen kim don ke met ke bako ji bakhia kim la shiban wan si ji seng bat kitu ki badan ke met ke bakhlain ru pedeng jong temen kim la shiban wan tingin kan mau ye ki ke jing dwai bodu troyon yo ban pen khia yen dwai ru ikini ki para bange jingi ki bakit ke met jong ki jing sitom hado menta ki sumar ki dan hospital ki badan ki jing tingin dwai trai un yo ban pen khia
ban kot par shisha tika ke por ngin dwai ru nak menta jongi ki badon ke ne ke jiesang dan ki bahayi ke jongpi ra ka ti ngin dwai ha ke por ha ke teng jisu hoi ye dwai hap deng in ke por ngi thu yo jisu yong ngi don ke jisitom ngi don ki bahayi ke bisitom troin pen kia on pen kot on pelaj par na kita baro ban ngin dwai ru ke ne ke por bo try un yo ban kerku ya la ke jong ka balang ke jong nang ni shikmat bangin nang la ya ke ban kit ya ke jingkit paralok manam kelet ban ya dwai I wei ya I wei pat tung ni dwai a try jisu ba ko bi jon ke por ngi dembat ngi ngu ya me ke por ken rabi kom ka balang ke bangim juklet ya ke jen jar ke shitom ya ke jing pang shitom jong ki para bangai jungi haki yeng ke sam ki kristan ki badan ke jing pang ke shitom ke met ke jong ki ko try ngi dwai na ke banta jong ki ko try ba yang ngi ki barak ke ti ke por ban ji shitom ke met ba ngi dwai ke tu ki bahaya ngi sam jong ki kom jo ba yo I ngi ke por ke tenje me jisu men pen kia ye ke jing pang shitom baro men palai wara ka kerteng je Yesus ka kerteng ke bapan em ka kerteng bapan kia ha ka kerteng je Yesus ka sibro kandem krop ka magli osngo bala pule ka tien ka bakhuit je me ke por Yesus ka kerteng ke bem ye da dwaya dry baro ki bapang besitom kum ju ye kini ki long ki me ki long pa ki bala temen ki ju poi si Jesus ye dwai na ka banta jongki men pen kia men dar ka jing suk blai haki ha ki don ki jing ye dwai na kam na ki to ki bapang besitom ki bamla si wan jieseng ki basumar ki brana yeng jingthia dan hospital baki wi jaka ge dwaya ki ka tenje mo Jesu men pen kia men pen ko ki jing pang baro troing ila dwai kan ko por ki papang baro ki banget ya baro ki kristan ki dan kan ko por kan ki ying hang no baki don ha ka tenje mo Jesu ki yo kia no men pen ko ki ha ka tenje Jesu ni dwai amen amen dia shobangen yo ban ke kubor ke je teis lok now shakri jong try iba Paul Rinborn yo ban ai ke je slok na ke tin ke jong blai ngin yerwai ke jingwai ke balai spa kat khandai ke jingwai ke balai spa kat khandai ngin rwai ke kum ke sul jong ke jingwai bo try ngi don kam ni ke jing pensle ban sem ba ko jong blai kilayalum hakamra bahaneng ke wei ke jingmot kilong habau man sim ba khoj uwan here kumbau try ulong atrai the yaluman sim atrai the yaluman sim atrai the yaluman sim pen baptis yangi baro tungin ruai ke jing ruai ke sur ke jing ruai ha sho bangin yo snow yu nong kren bun kren ke tin ke jong play tram pensle tram kerku yangi baro ha ke por ngin ruai lang de ke bayem Kilai halum hakam ra mahane kawe kaji ilo haba umen simbaku uman ya kumba
Utrai lembau mensemakut jong blay. On yo ban kerku bad donen kat bad ngi hakan ke por. Tingi pediang sengobha. Yo syakri jong trai syaka pulpit. Bau trai yo ban kerku lengpa jong pi hakan ke por. Ublen yo ban kerku. Yeroi try berabangai. Saya sinpat nang tay ledi menantu kabalang baru kawing pidang subhai pi ki berabangai pergi parlok. Lesei belong kesin benengkong. Manwan sini kayeng kejong try banyak langkum ne. Ngai kublai ru ya pi ki berabangai pergi parlok. Kibran kayeng kesem kiba kimla na kidaw bom la kier kimla banwan kayeng jong try banyo ko kum kini ko por ko bakodor bangyo ya senglang banya manilang yau try ngai kubli je pi baro ka keteng Jesus Christ utrai bunong penime jongi ngidon ki program ngidon kalat ban penyo sngo yak ting jong blay lamba kini ki social media ke YouTube jong kabalang hagi ngi sem jong para bengej nam ta gitu ki bomla banwan ki bapang besitom na ki daw bomla kier kalong go bahas ke die bagi dang la bani osngo ki tin jong blai handai ki bahatam bat kalong ba bangin yo banwan kumne bani senglang bani don lang ha ki ying ke jong trai kanu kalong go bakodor bat ke bapediang subha khamat jong Tengai kublai je pi baro saisin pat kiba i kiba bu hagadono jong pi banwan segi jong trai na koi ka por se koi pat don na breng jong pi wan ka jeng seng ka arsin don na breng jong pi wan ka jeng seng ko mestap breng ngai breng yo ban ger khu ye pi bang yo ban walang kum ne ka benta ka balabu hagadono jongan ban yo ban puling jin jong blai ka long na gene ka kitab sam ka sispa alai fulai kesam jong David ke bang kumne ngan pule baru khoi tu khot ke beran po jang tu galan nong bawa khmi ke bha bar ke ba itnat katno bagi paragi syong lang ha ke ba so ke wei kalong kum ke jing sle ke ba kodor halor ke khli ke ba tu ha ki nyu mo ye ki nyu tu mo aron ken ke ba hiar ha ki remyang ki janjong o kum ke jaru Herman kabahyar halor kilum sayon nabahangta kenyu try ulah hukum ya kata kajing kerku kajing im kabahala karta ken utrai kerku ini kiktin bangilu pule hakan ke step tonya le show try kajing doai haleluya try babhalong mala kerku ke kerteng ke jome ngiwan kumne ha ke kerteng Jesus Christ ubalong khun jome ubamela Ubalang da me da uhi ngila banwan chame atrai babha hagani ga step ko kandat be be snei ngidon hagani ge jia seng ko trai be ki khon ki jame ki shakri ki jame ki breu ki jame ko trai babha ki ba e jame ko kandat babha ki ba kwa ban ngap ki ba kwa ban pendap ki don jing ki de ka tin jame ko kandat be junga hagani go por bagani ga step ko manta al dua yeme men is nei no jongi don na breng jongi ngi wan reng kat ba ki jing pang ki met ki jongi ngi wan reng kat ba ki jing telot ki badan lagi met ki jung atrai babha ngaduai men is nai bagan he ka bol lamba ka tin jume kan pen khia yang atrai babha mangitip haba medon ko kenda babha pada hangta kan don ke jikamba ka don ke jing pelaj baga don ke jing kerkhu ki para bengai bagi parlok baro ko kenda babha ki bagi pej ki bai ki ngap wi sa skor ka tin jume lengba
kekor leng bagi social media leng bagi YouTube jong ka balang atrai bapa ngadwai men ker khu ye kiru kum ju ko kena men pen ki ka donor jong kiru kum ju ko kena begin ye me ban syakri me ban wan ban marriage ke yeng ke me atrai bapa kat baka por ka dang sya ko kena bapa ngidon sakan stang kandiat por kena bapa bamelang sya yang i ban wan che yeng me ya rab yang i bangin suspa ye kata ka por ka me a yang i ko kena be ngit ker khu yong syakri barit u jo me atrai ban yang ngeng pen sle jong syakri jo me pen sle ki pailang ke me baro ko trai bapa iki skor iki donor jong i atrai having yo ban ngap ban krani ka tin jo me atrai bapa ngadwai me ko ban sem bak hoi men trai phla ko kenda bapa baka tin ke jo me ko kenda bapa kan tui hagi breu ke jo me lembaga ni ka step ma ko menta long blagar khu ka kerteng Jesus Christ unong pani manong suspa jong i menta sri ke bam jikot amen nganget kini ka bentar ni ka tin jblai ka sam besis pa la phulai bang le ju so bar bala phule ka kene dei kawai na kita ki jingruai hagani ka sam ki bong kita ki jingruai ki Quran lane the song of ascent ki jingruai ki Quran ya ki ba kini kino ruai ki la tho hang ne nadu ka lanong ka besis pa arpo ter hadu sispa lai pusau kini kesam gidi kesam jeng jengki kodan u David ula tho sau tali kesam but kini kesam jeng David ke balai fulai sispa lai fulai gidi kesam jengki kodan gidi ke bakhadu ngakwa bani thu ipi hagani ke por kalong ba usim David ude usim ba baro ngitip yo bosim bodon bor usim ye wo blay ula kerku kajimut David kajimut jong tin jong kerteng jong David kalong the beloved nane ubriu ba i jong blay da tanaw latip yo long David kum ubriu ba kum kadonut ka jong ahi ong blay i kadu kata-kata yo David barkai kebejia kalong ba usim David ulong tau usim yo blo ubadan ni ka donut ke jong blai handau ya kundu sibun ki jing ke jim jungu ya kundu ulong ubreu ubahap ulahap ulong ubreu bala kelon ulong ubreu ru uba sngutu ya kata ke jing kelon ke jong o kesam ke sispa ar ke benengkong jong ganigas sam jeng ke dan ka ba usim David hi wong ngala kemen bagi ong nga yang ilej ke ying ke jong trai kesam sispa ar pusau ong usim David hang ne ya thu ingiu long ba usim David rai kata ke jing rai banong sisalam dau trai ula ker khu ingiu long rekat bangi nginom dala long kumne ke bangelong ngamdam dala long kumne ke balong mentau ngundam dala yo ya gari ke por bakum kane berkesam bersispa alai puai ru ya thu ingi hagadi ko kesam bersispa alai puai padus David so thu e kata gajing long jong o pa pleng wong along breu pleng along breu bas ngurit ngamlong ai ram ngalong kum tagi breu pala ngalong kum breu pala sia ino buin kum ka kemi pala sia ino buin so thu e kata gajing long rit jong wa khmat jong bleu bakrau baru bleu badon bor bleu la penon kam phlai unus im David namar baulon ya gajing thmo mau don ni ka donot ka jong o David udah ukun jong ujese hadin ya David kalau ngwa pelaba lapan sim ya laisin kanti judan kis sim giban syaban sle sim asin laisin hendai sistem lapan sle sim lapan sle hendai yo sim David laisin lapan sle sim yo kaban engkong kalong laling pule ke kitab jong Samuel ke baar kal nong ke bakhan rio had khot ke bakhat lai thu ingi ba hadin ba uniu Samuel lapoi had hakal nong phasan ublei ong yu Samuel ong ko Samuel ngala kentai no ye ke jong sim sol te kum ta ka dei nga bangan thung man wat duwe patu sem bat kum taw long yu Samuel ong ko Samuel lej ma me sa ying jong Jesse ban lej ban proses im na pedeng jong ki khun jong Jesse
kum tau Samuel la lech ye jo jese on do la lech long jese la pediang sobhai u bat la mi ki khun u we hin we pat naru banengkong ter Henry blay long Samuel mdei kini haga ba khadu ong lang don shu nam khun jo me ko jese wong ba khun ngau we tu don shalom ban sharai lang brot ti ba khadu masum long khi leiwat yo bat kum taw do David lon khang ban kloi Samuel lapan slesim ula shim mi ka reng baula the kum phliang bat kum taw lapan slesim yo im David kabar ke slesim kolong ni pulen ka kitab jung Samuel kabar kal nong baar nagat khot nagi kitab jung Samuel kalau nong ba ar nakat khot ke basau ngin siap nang to balai thu ingi ba kini ki Juda long ba kilawan ya kaban ya kendu ya David kilawan bani kendu ya David bat kini ki temen basan ki temen kisan ber kumta tertai kilawan bani kendu David ba kilong ko David hagat khot ke balai wong kum ni bau David ulai alam artat hagar khot ke balai basau bau David ulai alam artat ya kirang ba ru bagi don lembat u we barok bagi bat ki bahaying te gele shong hagi snong Hebron berki Juda kile wan bagi kile pense hang tayus im David yau David manlong im halor ke ying Juda bat kabalai kalong ba bat kabalai kalong hagal nong pasan ker khot ke basau ngin syam hang to bale thu ingi bau news kini kirang ba long ba kilawan ba dia syam di genduk yo David hagal nong ba san ker khot ke balai ong kum ni kumta ki temen ba san ki Israel barok kile one house im hasya Hebron bos im David ulat te jutang wat ki Hebron khmat utrai bagi la pensles im yo David ban longs im halor ki Israel us im David ulas sensyar hadu sopus nem man bau dang dap lai pus nem kerta ulas sensyar bau longs im blai ulas pensles im yo bar kai ke bajia kalong tang mar ya pensles ke ji pensles ke banengkong long ba uman sim utrai lawan jur hau David man sim blai lawan jur hau David la pensle yu daga bor umdei tang daga jing pensle ke jong Samuel handai la pensle yu daga bor ke jong uhi bat hakatu kala nong ka bakhan yo lengi ken mau ba kuno ba us im David ulawan ban yele yo koliat kal nong bakhan yo ka khot ka sau pu yo wang ba ha ke jing yele jong David ulas dang ban perta ban khot ka pat uban ban acknowledge ya ke jing kraw jong le wang ke jing yele kam dei ke jong i ke jingyale ke dei ke jong blai den ta dau u blai ulawan borba hau David bat ula pen jot ye ki Filistia bagalong ke jing job ke bakrau nagam tai khun Israel kani ke jing ja hai ka bala ja ha ka po jong ke sensyar bal habalang tung im yo David ba ke jing sensyar jong bat blai ula pen kam yo im David bat kumta ter kei ke bijia kalong ba ngakwa bani thu ipi balai bos im bakini ke jingruai jong ki kordan lani ke song of ascent bos im David ubleul aya ka donut jong David ban ruai kalong mar ka daw kalong mar kani ke jingruai kamut ba uni us im David kini ki no ruai ki ruai long ki sngo thu ya ke jing im jong ki ba kin nang ban ya chak prang ban kiu artet ki su thu jing kraw jong blai bar kim dei ban sakut hayu ba ka dei ka kam ka jingruai jong ke jing gadai ke jing ruai jong jing ya chok khmat jong ki ke jing ruai jong ke jing ki artet jong ki ha ke jing tip jong ki yau blai Jehova bot sem David ula tip yala de bo long breu bala hap ha ka pop ngi kan mau ne am bau blai ula yesiam lang bau Nathan yau David ha kala nong ba khat ar ka kitab jong Samuel kitab ka ba ar jong Samuel bau blai ula yesiam yu David hagja lenti jungo hajing hap no jungo haga pop baru David la snap jaga jing keren jong Nathan belong nong yu turpa jong blai baula pendrit akhmat jong blai ha kata por hadim bala pendrit kai ke belajar kalong ba
kawan ke jingjia ke susi hau ha ke bau khun jong ulah khlat no nani ke bertai sini bila susi ha idang pang hadin bola khlat kai ke bejia kalong ba usim debit wa sutu bagani ke de ke jingle ke jong blai blai hadin bola khlat khun kai ke bejia long ba usim debit ulah sim bila de ki jan ke itna ki jan ke bakhoi ulah phong bat ulah lech ke yeng ke jong trai hadin bau David la de pensles ya u de gini ki rang ba ki temen pesan ha Hebron kai ke bejia kalong ba ke bakrau bau David ulah le kalong bau long kum ne tang Maria pensles ya u ha kalong ban ri ke kitab jung Samuel ke ba long ba David ulah hukum ki ong mentang kalong sim bat ke ba kwa ban le ban kong e kalong ba phin le ban sim no ya ketuka senduk jung jutang nang tai pinwan ra no sini se Jerusalem na Hebron pinwan ra no se Jerusalem ke Jerusalem di jaka ka bo blai ula pen kre khnang ke di jaka ka pedeng jong ke jaj benru Israel ke di jaka pedeng jong ke jing mane yau blai Jehova parkum ta den ta rau David ke ban kong kalong bolawan ra ya ke senduk ke jutang ula thau ke taban ke ying jan bat ula bu ke senduk ke jutang hang ta ban mane yo trai But David ka donut jeng dibi kalong bon lej bor hagan ni ka senduk jeng jutang hagan ni ka jingalang ban khot I khun Israel ru ban wan ngin lumlang ngin senglang ban ngin mane yau trai kata ri ka khubor ke jong David jong ka ni ka roi sam nang taw jeng I we baro de ndata raw hang neng yu I bau nong roi sam wong kumno wong kan no ko ba ber ka ba itnat haba ki para ki songlang kawai para bangai pergi parlok baro bangin sap na yeng ke nyalap kolong basutunat kolong bayok jingker khu hodu kata-kata handai kamdon ka weipat kamdon ka weipat ke ban kham krau ban ya bangin ngap se skor ke ting ke jong blai ha ke yeng jong ubat ban ya song lang kum ni ban ya ruai ban ya ro ban ya mane yo trai da ka nunut baro lan ngi song ha yeng ngelak ban ruai handai ke jing ruai jingi kanom lak ban efektif hodu kata-kata Handa mengidon hang ni para pengai, kadai kapor ke jakap lah krek kenang, kapor ke jeng jing radio. Hapedeng jeng jiu, hapedeng jeng kun Israel, ublay ulong yu David, ngakwa ban thau ke ying ke ba itnat, ke temple nagam tai kun Israel bat ke ying ke ba ke ying ke ba ngan yo ban syong hapedeng jong kin. Dai ba susi kalong ba, u David umla ban thau ke ying namar ba udai ubriu bala bitsnam, udai ubriu bala kelon belahap berkum tadater. Piti balai namar ba. David balai bau sarwai ni jinrai kalong kumal ong ipi menai ba. Hadin bau sutu ilade belahap. Ularwai ru ke jinrai belahap no. Tadi pulai ka sam ke bisi ke basan puai nak khot basi fau ter hang tu wong. Wong you balai wong no. Create in me a clean heart, O God. Pen iPad hangai ka donut ke bathamai atrai walampat ike jingkemen ike jipanim wala sutu angta ba pleng namar ba na habau sutu ba lale ike basnio ba bleu la kren hau ula yo ban pai sho atrai to isne yanga pai pat yanga thau pat yanga ya ka donut ke bathamai po jonga den tarau sarwai ni jirai sutu ikata ke jilong jong pleng mentang alamat u long bo bha ulong bo krau long bo den bor mentang niat syakmat ban syakriyo baula nang ban penrit khmat jong blai ki por ba nakadi ki sam baro khoi pin nadu sispa lai fulai ter pin syam hang to bau no kini ki no roi sam baro ki bun ki sam jong David hi ki sam je ke jing roi ke sam je ke jing yaro yo balau David tang mariwan ra kata ke senduk jaga jutang hagan ke taban kal ha Jerusalem kai bo le kalong ba ha ke ka khot kalong ba riu ndalawan ra ong ba une David sedang ban rai ban syat ban tem namo de unong tem unong put mun taw sedang ban tem ke duit tarau sedang ban rai ban yero yo blai namar ba ke senduk ke jutang kalawan pat ha Jerusalem oh yero yo trai kadu kalong ke jingkemen ke bakrau kumalong David kedai yang iru para bangit bangin ruai ngin ro bangin
kemen hagi jiron kat ke jong barkum ta kai bajia kila don kidon na preng jong kiru kila ibisni kila kren ben yu David balai ule kumne ule khla ule klebit barkum ta ter David ula klet di kata bu deus im hanu ula rai ula shat ula kemen namar ba ula tip ka bakrau tam ka dei ke jing map ke jong play yu ka bakrau tam kolong ka dei ke jing ai ke jong play yu ka bakrau tam ka dei ke jing rapat ke jong play yu na kata ka pungti ahor jong ka pop bolong mentau briu butmai briu beladap ke bor parlas long beslur mentah banjeleng bolong kumbang lapu kepen mai pi mene bolong hakmat bau koliat bakrau bejrong briu ba barok ikuni selong mem bin petang mame mendai daga neka metli chau ni koliat laluat melal sia kerjau menom imsio ndeu David wong ngawan ke kerteng jong trai ublei unyelek nagam ta jongi para bengej Jisu wong aga pertai pin siam sibon gijin jar wong tolong selur pi ngang la job bega para bengej ngiran balong selur ublei khat inge melong selur deng ta yu David ru ublei ubdan kaman pendap yu do men sem bakho jongo try la gar kho yo te balai pat ngiran kaman wan ske jing yo kadi garu kom ji jiu garu kom ji khunisal bi haban lech ban mane yo try kalalong ka hukum yiki bagi de ban lech ngakan mau balai ladu ka po jong kiru kadi ka por habaki lech ke ying ke jong blai ka don gin ku bakrau ngako an pen kan mau ip hiken mau nem hadin bu Solomon ula de bantei ke temple kumbau blai la pathayo Solomon la tei ke temple balong haga kitab kis em ke baar kal nong ban reu ye thu ingi kum ne long ba haga kitab kis im haga nong ban riu blai hadin bagi ladap hadin bagi thawi ke yaga temple Moses Solomon ula lej ula pen kentang haga kitab chronicle kitab chronicle kal nong ban riu hadia habo ko Solomon ula de bantai ke temple ka bo ulong bo wong ula le pen kentang ke temple la khmat jong trai ki kentien ke bo Solomon ukran wong kumne wong atrai kane ke yeng ke mga thau kalong ayu ban ye New York bat ka jing krau ko jong me kene ke yeng ni kiti nga thau kalong ayu ban New York ba ka jing krau ko jong me to is nei yo shakri jong me Okan ika yeng kala thau, haba ki breu ki amat ki jin jar ki miki kinwan hai ni ki yeng ki jong me. Haba ki sya job thama nginwan ban ya ma ni ki yeng ki jong me. Wei baro ubai mat ki jin jar ki miki kadi ki jakam kinwan ban wa di ka khmat ji me ha ni ki yeng ki jong me. Ada gum ka ko long ublei ulawan ya ka ban jungo ulawan ban pendap ikata ki yeng jag jurkat ke jong. Para bengej ka yeng jong trai kurang kita ka yeng ha ka bang yok ben seng lang kum ne ngej ka ka yeng ka bang yok ben mat ki jing ko jong lan ngi phai pat se testament ka thamai sakhan dia ka testament barim ha ka di ki seng lang bakum ka ne ka ka bejia ka long ba ha ka po jing is im ben shwa ngi ba usim Jehoshaphat hai kitab chronicle ka baar ka lonong ka baar pho kalon ka por bos im Jehoshaphat ru kalon ka jing ka bakrau ha ka ba kini ki khun ju amon nang ta ki nong mawap ba ki nong amon kilewan ban yale thma persya ya unus im Jehoshaphat ke ka bejia ka long news im Jehoshaphat la khot i ka jing seng undala khot i ka jing seng ula yang ka khmat jong blai puno blai melong blai bodon bor melap pelat jengi melau sei ki departemen jengi ngi ki ti ju me ka bamla le ki departemen jengi leng ba kirta bat ngadon hang ne ulai dua ya khmat jong blai bat kum ta kata ka polong ka ai ka jia ka long ba umun sim blai ula wan hapadeng jong ki leng ba nong i turpa ula wan hapadeng jong ki ula pendap iki dak umun sim jong blai bala pendap um sim blai ka yang blai jia ong hilek jele thma ondai ki la lek long ba ondai ki sem penban ublei lele nang ta jongki kini kino kila thama baro ki bawan yele persya Yunus im Jehoshaphat kila yap
bala penjat yaki bagilah syara maka thama banus im Jehoshaphat kumjur unus im hesa kaya garan ko pore u habagini unus im sena kherip ulawan ban yele thama yaki uneus hemse kaya ru ula lej khmat jong ble ban duai ban wat ka khmat ula khot ikiji seng bagilah duai bagilah wat ka khmat jong trai dehang tau ble ula pelai yaki kumta ter kilon sibun ki kamba go ble ula le haga testament merim lang bagi je seng lang jong ki banget ki jong tengi ba haga por jong Jisu Kristus bau Jisu la long guru kamyo ngiken mau habau Jisu udang long khna kai ga bejia ga long dang khat asnem karta gospel Lukas ye thu ingi kumta ba ke Mary bau Joseph kile lam yu Jisu se Jerusalem ban lej chika temple khnang ban pendap ya kata ka ba la hukum yiki ku bi khonusal nong itul pa se karya gal nong khat sauru ye thu tawong uno baro ani ki khon Israel naki khon jong blai baro ki bom lej Jerusalem ban lej ban bane yo blai ha ka temple onom don slap yiki onom don jingker khu yiki kinom yo ye ki jingker khu ha ki jing ki onom pha slap ha ka khandau kata ga dei ke jing huka hukum nam da jong ki baru Jisu mem don ne bertai long bau lej borobor se ki snakok ba ka temple ya ka ban yo ban snap ban hikai ban hikai ru kalaron ko por lagi pule ka kitab ka si gospel Lukas ko long basau ka khot phra ka khandai long ba hagari ko por ka bau Jisu la lej ban rung ka snakok long la yo ban sim la ya u ya ka we ka la ya u ya ka we ka kot scroll mo ka kani ka scroll ka bal klain parang ta la tho iki jing tho ba khoj baro ula lap hang ta palong kum ne umen simu trai u hanga bola pen sle yang ai ka ban lap ye gospel hai baduk ba kum ta ter pan pelaj iki blas syak set bendi ba kum ta ter ka khubor ba bha ka ba Jisu ula yalap hagata ka snakok kalong na ka kitab jong Isaya kalonong ka ban ru phuai ka khot ban gong bar ka ba ar habau Jisu dan ne bertai borobar ulej ke snakok bat man ba ulej Ukraine ni ka tin ka jong blai ba kalong ka jilong ba kran ba we uni ba Ukraine ni ka tin ka jong blai bargai ka ba kwa ba no ka ni ka po kalong ngi don hagani ka ya jo mun sim jong blai ka ya ka testament ka ba thamai hatung ngi don nem ka jing man toy ha bangi wan ka yeng ka jong blai balai bingi hap man wan kum ne ka dei ka ai ka daw bingi hap ani seng lang kum ne para bingi i dua yo blai ba don shu ka jing khanglat ingi bangi wan kum ne ka yeng ka jong blai kan sapoi ka por ngilalap bun sin ba ki bryong te mentang la pang la stom la borok sikata ngela pensep iki singi ko po jungi namarang im sima sekriyo bulai dadai ko por no temen lawan ke jingpang jistom ke sang kendit ben rewong sis bro sikata bandau bulai ben imengana nduk men siwa ngelayo ban lej sika yeng ke jom bulai ngelayo ban sekriyo ngelayo ban le ka mon jo dap tang jing babe dap tang jing kenjip kenjap para bengej mapi khun samlai ke ke jong trai wanam lesting la ko jong jem ubleu rang sya ingi man wan ji seng ko kum kani wanam sep ko por kadi ko por ingi mangin sakriyo in ai ke por tang sisin sitayo la ne arsin sitayo wan ki ying ke jong blai kat no long ko kodor mangin yo ban sap don ayu ha ke ying ke jong blai kai ke baron ha ke ying ke jong blai para bengej Jisu haswa ba se hak por ba Jisu chuan seng ke balang wong ki sendran jung dalam mi pat ni baya wong a kwai pi ko ki sendran junga kapor kan dia berkata golong ba pi hap ban lej ap yang ase Jerusalem pi lej Jerusalem tahun dalam pun kupi pi digabor pin sayok ban long ki nong pla junga hagaleng berthai badai tadau lai thu ingi ba ga kos kitab jikam bostol ka ba long de ha bagile lumlang ka kamra ka baneng de gila lumlang si jaga da go wei ka jingmot with one accord long ba ka ta blei ulai i ki
Kalau diang sobhai ke jing mane ke jing ki jing ro jiki ba blei lawan apa deng jiki bala pendap iki daw men sem bakho jong blei de hang ta kla ke apply ke la jia hang ta kalau long ke jing lengo apa krau ke bias ngau so dong jiki bat gade ke jing lap ke bandeng kong ye wo Petrus la lap ha tu por para pengej habang yalang le seng lang kumni ha ka kerteng jong Jesus Christ Jesus ong alon kat bat phi Gospel jong Matius kalau nak pra kat khot bar pho hang tu ong lada ar balai gut pia seng ka kerteng jonga wo hang tang alon kat ba phi kiran artli benta ha tu ka test ha tu ka benta bau Jisu kran ka tu konteks jong ka tu ka lenong ka tu ka jong ka tu jing tu khana ka long ba ha bau Jisu la kran lada don we na deng jong phi hab na ko pop ta ta la kum ta ter nanta ka ek bau ong kum ne ong wong lada kidon kam ar berlaingut kisaki wong lada ar berlaingut piate khando ante iki hapeneng lada ar berlaingut piate khando piplai khando on pelai iki hapeneng kane gede ke jing wan ra jong Jisu namar ba ke gospel Matius kade ke gospel ka bau Jisu Ukraine Kambon nakamta kipa ragi jongo nakamta ki jiu jongo nakamta khon Israel habo Ukraine nyen ba jongki bun sen upun phai ki ka testament ka barim kabala pen kan mai kitab Deuteronomy ka baong ba la don manu ba lepop deng jongpi pide ban don ki ar ba laingut ki saki ban lej ban siam ki ban pen sengawi ki bagalong kumta ada kimmon pihak ban ayu biang iki ban kendu biang iki ban slok biang iki ba kumta teter Jisu walam ye kata bat ban penyadai bat ngi menta wong ar balaingut pia saing karte ngalor ka bapi kamut ba ar balaingut pia te khando onte iki apne ar balaingut pi pelai khando pelai kapen pau ye ge yalong sitli kapen pau ye kata ge jinglong jongi bangim la ban em marwei kadon kami kata ke jing long sitli deng tarau Jisu hagalanong ka khanyo gospel Yohanes kalno ka khot bar pho ter to hag jing duai jong Jisu shwa ban leino ban sha sana na wong duai ki ho sindran jo ba kumba me mal ai ki ngam ban me long sitli ai begini ki long sitli ai begini ru kumba me mal i janga ai ba ki ru kini i yoi pat ngaru ga ejeki ki kim long shu na ga jong partai handai ki long ki jonga Jisu la dua la pen gentang ki bekin ya long sitli ka jing ya long sitli ka long bon kam hadu kata ka jing ya sai lang ka de kata ka bon kam e bangin ya long sitli hain sha ga ne ka subject ka ne ka jing ya sai lang ka jing don kam jing sai lang ka don ka jing ya dai bat ka temple ka dong ya dai ru bat ka balang handai mla ban kren lut kita ka jugo por Sehingga kau bani keren mentah semang gejidon kam jaga jeng senglang. Sakandet Paul. Kene gejeng senglang hadu ke por jega apostol kalau ngaba don kam hadu kata-kata. Badha tu por long ba kimdan ke tempel. Namar bale haki ke por jega apostol. Haga snam nyo po edi la penjat no ai ke tempel. Bar kumta gejeng seng baru bagi ni apostol ki leit na goi jaga ki long hagi gejeng seng hagi yeng jeng ki para baget. Onda bala apostol Paul lej ban yalap ban kibala pediang yau Yesus Kristus penlong ki seng ki ying ki jongki bau seng ki balang hai ba bon teli ki jaga kat bu lej ki jai missionary jongo useng balang baru pelong ki seng lang bergai berengkam kolong ba ki seng lang kolong berengkam hadu kata-kata namar ba apostol Paul ong kumne ha ka chiti sikinong Ephesus hagalanong ba Son kadau balai bang ihap banwan jiki jeng senglang kalong namar ba tong ini pulih kad kalong pasau kad khat ba khat we te long kumne Bad ulah thung iki wei balong ki apostol, bad iki wei ki nong thulpa, bad iki wei ki nong thukhana, bad iki wei ki nong syarai, bad ki nong higai. Ya kaban penjanai ki ru khoi, ya ki jing trei ki jing sekritin blai. Ya kaban tei ru ka mat u Chris.
Bene ke jing seng haga juk jungi menta ka de ke jong ka balang ka de ke med ukris hang ne opsol pol wong hang no ngin yo benya tai hang no benya snow jing tulpa hang no benya snow gin ngi tu khana mde ka jing seng lang omde haga ying ke jong trai kam de ke haga jing kendulang jing bangai nama ke haga jing kendulang jing bangai kidon ginong itu khana kibane tu khana ipi kidon ginong itu lupa kibane tu lupa pedeng jong pi kidon ginong duai ban duai nam ta jong pi kidon kibane ai man sim nam ta jong pi bar kum ta ter ham kidon haga ta ke jing seng lang ya yo ya kata ke sharing yo ya kata ke jing ya tei yue pat deng ta daw long ba laling lai kum ta long ka penjanai kiru khu ni nama kata ka daw nginam la ban penjanai dala de laling syong hayeng marwei in mane yo try Bleu sngap ingin dua jengi. Ndai how long kata ro. Kan no kan slam kata ban long kum ta. Nama belai habu bleu ayangi ke ketin jo. Ukwa rengi bangin le kata. Ti pin le hanu. La pi syong marwei aklau pi im marwei yai marwei pin sekri no kata. Nama bleu bo khot yangi kalong ba bangin ni sekri iwe pat. Ujisu ong kum ne agal nong ba arpo. Kat khot Kebar pufra, haga gospel Matias wong, ukhonu beriu melawan ya kaban yo syakri, hendai ukhonu beriu lawan ya kaban syakri, baban ai ya kecing im, bom jukut, ban yap ru, baban yap ya peli, nagam ta kibabun. Kecing khot yang iwe bar kolong, bangidon haga balang, kolong banginwan ban syakri iwe pat. Ma phi baro beran ke jeseng pidon lagi jong ka kamram ban le kata kamram kolong ba kam jingi kolong ban ya penki parlok ren kam jingi bang ya kentu parlok bangin ya wan lagi jeseng lang bangin ya ai man semi wei pat ban ya duai lang ban ya wa dia khamat ke jong trai ba ban ya kan tiu wei pat den trau opsol pol wong ke siti ke hebru wong kumno wong da ka be penki parlok ban ya be brai ke jeseng lang dah kami penki parlok, kerana kami yangi bangin ya, kerana kami yangi bangin ya banya lech kijinya senglang, namar bagai lech kijinya senglang, kalau keberan kami hadu kata-kata, ti para bangit hakani kepor, kari kepor ke bakodor ini, bangin ya kalau nong ke sifau, kini pulih nak dekat, kebar pusan ter kongko, kebar pusan kong, klaim dah ino kijinya senglang jongi. Hi kabalong guru karukom yong kiwei hendrei da kabaikan tu perlok hi kata gari kijing khot kijung blai nagam ta jingi para ngai hoi barus kata ber arteli kisnam ngiles bun kapor jingi ngiles syong haying kebun kapor jingi kebangi loyok ban kebangi syuya page ni ki YouTube jingi ngarung ngapej babun ki YouTube ngapej ke kijing hikai bunyo ni ki beri kijung blai nenga suthu ba dang mengidon hak yeng jung ban ruai ban pelai loi yele ban yarok yu trai ngimyo ke por bakum kata tiga ke yeng jung trai ke por jung jalai loi bengin yo ban bane yo blain yo ban ker khui ngi para bengai ha bengi yo ban wan ke yeng jung namangi tip ma ke jing wan ke yeng jung trai kolong bodan kam hadu kata laring pure su ke siti sinong korin kalong ba ar kalanong ba khat ar nakat khot pesan ongkum ni balai bangi wan hapan wan ke yeng jong trai namar ngalo kumbala ong ipi ba kadon ke jing dei ke jingwan jeng is ke yeng jong trai kadon ke jing dei bat kabalang bat hang ne ha bangi wan ke yeng jong trai wong kum ne wong khnang ba kalong pahat ar ke siti ban kong sikorin khnang ba kanom long ke jing ya prat ha kata ke met kani kabalang kani ke jing sang jing ke de ka met ukris te khnang ba kanom don ke jing ya prat ha peneng kata ke met nang ba tagi khot kin yo ka ju ka jing sumar para de khot nang ba kita gi khot kin yo ka jing sumar para de khot ha bangi don ka yin jung trai ka plong yangi ban i thu i we pan ka plong yangi ban i long ya jan ka plong yangi ban i slor ban ya thu i ki jing don kam jangi ka plong yangi ban i share ki problem ki jing e jangi ki jing sam jangi ka plong yangi ban i thu i ki jing pang i stom ni dwai lang kum ta ter ko balong i pi mane Rajing dua ar berlaingut, tolong kebadan kam hadu kata-kata. Kenang bangin yo ika ju ke jing sumar, kamut
Lada don kan nunu ka kam ko bapha, lada don nunu ka jing syakri ka balang. Barok ngin yo ka ju jing syakri. Tila ngim lang ngim ya itu iwe pat kumnu ngin syakri. Ngaragi para pengai kim itu. Yaginong syarai ka balang kumnu gila ban syakri. Lada ngim itu ipi kumnu ngin wan syakri jong fi. Bar kum ta ter. Ka Bible ong Jisu ong lada pi kwa ban le. Ya kiwei kumpa pi kwa pi don kam ban le kiwei ru kumpa pi kwa ban le kiwei. Kata di golden rule of life. Kata ka dei ka ang siar jongi wei barok bangi dai ban le kumta. Karon kami ngi para bengai habingi wan ski yin trai. Ngi kendu iwei pat. Ngi pani thu iwei pat. Bahag bakum kum bagdag bangi le kumta. Ngi long parlok iwei pat baga pelong yang ngi bangi ni long sipara. Habingi long sipara ngi la banya rap iwei pat. Deng tara kat ni jing thumu bakrau jong ka medu kris kalong ba. Nang bina yo ka ju ka jing sumar. Ka ju ka treatment ya barok khoi. Blen ker khu larang gile kum ta ngani thu ipi kan long ga jing kemen ga bakrau kata ri gi mentoi bakrau ga bangi yo na ga wan se ga yeng jong tra den taraus im david ro wong ba keren kam banga na gong e ngan wan sim no ya ka kitab ya ga senduk jug jutang wan lam se jerusalem nang ba ngin yo bani seng lang jerusalem ka de ka pedeng jong ga jing lang kani ke yeng jong trai ke de pedeng jong i wei baro ni wan kleng si jaga na umpling nanong ra bater kadi ke jaka bengi yo ne senglang kum ne ha ke yeng ke jong ni siam lang si para mende di salang mende bam jalang lada de ke por bakum kata kadun ke por ngi kadi ke por ke bakodo para bengi blen yo men ker khu ngi yo ben yarap ngi yo ben ai men sim ngi lada don ke por ba no men sim kadi ke por ngi ben wan si ke yeng jong trai dong blen yo ben pen sle ngi manai por ngi para bengi Itong ye duai. Ladon kapor bing lalek sting beros ketangin kela bamot. Min phaju trai ngatrai beros sikatang lalek sting. Mentang ka syong hayeng, mentang next week la siam tayo ngan len no ske yeng ke jong ngam dei chu ban syong hayeng. Ngam dei chu ki dau, ban chu ai dau do kumni kum tai ban don hayeng. Nga khodi ye phi ki para bengai berok biron ki yeng ke sam. Ba pin wan ske yeng ke jong trai. Bangin yo ban ya senglang ban sekrio. Ka dei kapor yengi. Bangin kendit ben reu. Banginom kut, banginom ailat yakini ki dau ki bom syong nia handangin wan ban mare ke yeng ke jong trai ti top trai nger khu ini ko por nger khu ini ke tien jong ngin yer wailang ne ko para bengai ini kut jumut trai be bai snai ha ke ni ko por ngai ngu ya me na kam ta ke ni ko por ko ko do ko trai ke jing pen kan mau ni bangi don kam ke jing sailang trai ba habang yon ha ke yeng ke jom ke jing sailang trai ba ni ai ngu ko kunda ba me ong on pen sle ngi ko kunda ba men pen sle ngi ngilong kita ki breu jong ko por ngilong breu jong ke jing ai ko trai ba men ai ngi ke jing ai ko trai ba ngilong ki be syakri wei pat kendal ba ngeduai ngani ko por na kam ta ki para bengai baro ki ba lasting ki badon gajing no men sim ki don gajing sko tulot so swai ban wan chi yeng ke jama atrai ba ai ba kani ka step ko trai ba kolong ka step kin yeng joj ko kunda ba ye be isne berong yang in lech ki yeng ke jong trai yang in lech ki yeng ke jong trai nama ke yeng ke jama kunda ka don gajing kemen ka don gajing ro gajing pun krawi ka kerteng ke jama ko kunda ba oh hallelujah ro ka kerteng me trai ba om dan ko por ko ba ko kunda ba kabangila ban yo light na kabangi don ha ke yeng ke jome ko kundal be habang yo ban senglang si para ko pa be ha ka kerteng Jesus Christ trai ban ban bengi nang sus pa jingi amen blen ker khu nang tak buram amen ngai ngo yo blen na ka banta kani ka kubor kapapan kan mau yang ni siapang kaji senglang ditungin mi ini kan kaji seng para bangai be da ka bangi sim ya kan ditien ke jong blai ban kong bong tong ini prakhat ban ya pen ki paralok da ka ji e ba ka jing le ba bha klem de e do no ya ka ji senglang jongi kata ka ditien ke jong blai ka ba kren kan iban pen ki parlok tong ini pen ki shwana yeng mo pen ki shwana yeng janori no ba pi ibum chupo ji seng la kalong yokpa la kalong ye keme la ne kalong ki kho kabar tong ini pen ki parlok
Pi ki samla ki wom jupoi ji yeseng. Kilong keme ngi kilong kepa. Kani ngi habat perkhat thama. Kani ko ke jingkit ke banga sngau ke banga sngap ikani kubor. Ba kran ngani kupor ngayu I shakmat. Ya ke babha. Ya ke bakra. Baka balang kansan kan roy. Bat kata kadai ka met jong kres kansan bat kan roy. Alano bangin yo ha jiaseng lang jong ikabakum kane ya kikme kikpa bar kikon. Belesing in dua yo blay bo blin pelilat ya kabakum takumnung in perkhat ban penwan syaka jiaseng lang ban syakri yo blay. Ngin bu aga jing dua bo blay nyalam yang I ikane ka benta. Bat bangin ang long kinong job iki ban sem ki bakodor. Tingin penwai no kani ka syakri jing ni ko por. Dak bangir wai ka jing ruai ka basan puar. Ka jing ruai ka basan puar. Ngiras ngau syapang. Ka jiatli ke jalong ka wei. Unong ruai syaman simong itu idlang. Las lamba le ya thulupa ya ka por ka babenta. Haba ka nong ba khut balang blai. Hakle kilom kan pernai. Ke lenggari kum jing syai. Bat aki jait ban riu baro kin tu idlang. Ngitut lang hading pna lapan mi lang yangi nakti ahor jong kapop bat mentang ya tui lang daka ding pna ru ngin job haki jakab nangi syong lapan ya dai ya solang hajing I ding pna nong panim ngi ya tui lang ngin yar wai ngin ka jing ruai ka ba jeng lang hadin jong ka jing ruai ngas ngoba ban khot iba morgan kashnga in yo ban wan shekmat ban duai Lord kini kupor bang yo sngo ban pen kentang ya ke jing ai shika kam ka jong blai kidan ki ba ai ka wei nak sipo kidan ba ai ki fon ba per kidan ki ba ai shika ne ka jing ai ngu ha ne ka ji sang ka kupor yo ban bo ka jing dwai blon kor khu ki pra bang baro bat ban pen wai ya ka ne ka ji sang ka jir wai ba san pwa Las lamba la ya tuba ya ka por ka bamenta haba hanu ba kun ba la ble hati tiru kan pernai tulen kali kum sing shan bat hata kita benriu barokin tu la itu
Yangu ime ablay babha hagani ko por juga ni ko stem. Melapela ingi kum ki khon ke be ki jong me. Bangin don hagani ke yeng ka bakantang ke jong me. Banyo ban pediang ki jingker khu ki bakoror atrai. Lang bagani ko por juga ni ko stem. Kijing ruai ke bengi yo ban ruai ke larai ke mensim ke jongi. Kijing duai ke bengi yo ban penher sheme ko trai. Ngangek ke la kiu soch ke ket jo kijing isne jome. But me men jubab ikikat kum kamon ke jome ko pa. But kerpang ko trai ngi aingo na ka bentag ni ka ktien ka beem ke jome. Ka bakhot yanga ka bakhot ngi wei pi wei ko trai. Bangin ye ke yeng ke jome ko trai. Lada don kanu try na pedeng jungi ke badon hagari ke jing syakri. Lakalong ki kena, lakalong ki samla, lakalong ki long kemi ke long kepa ko try. Ai bakani kan long ko try, ke jaka ka bengi banwan ko try. Ban yo ban sngap atra ban diang ye ke jing ku blai ke jome ko try baba. Hikai ru atrai ai ke bor ngi ki kemi ki kepa. Bangila ban hikai le ke jong ki khon ke jungi. Nado be ki dangret ko try. Ban yalami ki shkayeng ke jome ko try. But hado be ke dasan ko try. Ke nom ken ria na ke yeng ke jome ko try Jisu. Jisu bokodor. Ngira dwai de ka bantai ki khon jang ki pra bangai. Ki khon jang ki bahayeng asam ke jungi ko try. Ki badang jingai na me haka bakum ke ni ka por ki jet bandon hai ki wei pat ki jaka ko try Jisu bokodor. Ya Rabbi kirukum cu atrai bakin banwan shiga yeng jeme bakin om du iki jingker khu ko bangi ngelamat ko tra habangi shong ha ki kijahat ke jome ko tra baba nang ye ker khu ngelang baro ker khuru shushu elo jong shakru jome bal ai ke ni ka khu bor ko tra nang penon kami atrai nakam ta ka borom ke jome ni da pen kentang ru iki ni ki jing a jingi baro ke bangi li ban ai shiga kam ke jome lakalong ki jing ai ngo lakalong ka we ni ki shipo lakalong sok nengkong ko tra lakalong kanu ko do ke jing ai ka bangi ai da ke jing sngongu atra namangi tep ka wei ko tra ke jing ai ka bangi ai shiga kam ga cheme ngi ai namar ba me mala ker khu ha ga jing yam ga jingi pediang ya ka ko tra ba dia rap ru ngi bangi lang la ban ai kham ba shu shu shiga kam ga chome ha ka ba wai no juga di ke jing shakri jingi tu da ai ba ka jing ka jong Jesus Christ ka jing ba ka jong blay bo ku pa la mo Jesus Christ ka jing ai kajing pensyai bor kajing kersyan lang bau mensim bakun to kini ke lai hoi blai ken long rangka bangi komu pai lang ujome bodon haga de kajing syakri gani ke step ken long rangka be kajing syakri ke barang sa juga de singi rangka begitu baro ki badam ki bakhot kerpat ika kerteng ke jome ki bodon haga de ke rika be ke jingi bad kaleng sedong setelah ke pertai naduk menta syudi ke arta bak bebom jukun amen.